Kaseng Voice of the People Party lani ka VPP kala ai Jingmyntoi ba kamat bala shim da kaseng halor ka reservation policy lani ka bha thung jam kam de ka Jingpnya pher jai ban rio habreng ki khasi bat garo bat kam da nei e ban prasha ya ka no ka jai ban rio. Unong aiktin jong kaseng VPP uba bat skemer bo ula ong ba ya kamat bala shim da kaseng halor ka Jingpyong hok da ka babut I kendon jong ka policy kam don AA habaya day baga jing sngo pair jai ban rio bat ka jing le persha yano ka VPP ka de ka seng Saiñ Pyrthei na ka Bynta jong baro kinong snong jong ka jala meglaya ka ba kam banjur hagabaya day bat ka hok jong ki pai rio lum uba bat scam ulaya thu ru ba ka seng ka pinpao jing sngo kya ba ka bha thung jam lani ka job reservation policy jong usna phat kandai spa hanyo puar kala pinmi ya ka jing sngo ling haga jing mut jing perkhat hapdeng kini ki ar jai bin rio na rilum kata ki jai bin rio khasi bat karo. Unong aiktin ka VPP ulo ong bahadin ka Jingmyntoi kam ya ka roster system klem na Khmih lani bishar biang I ka policy ka samandra ya ka jingbam biang tarajur haka jing itu haki kam sorkar kabala banyai pateng la pateng katkum ka jing ong jong babat scam la slem ba la day ban pint mai ka policy knang ban pintikna bagi kendon bala bu kin shong hok habdeng ki a jai ban rio henre ka besngosi ka long ba ki don kartu kat ni teli ki seng Saiñ Pyrthei tang la ka Bynta ka Jingmyntoi haga sinshar ka khadar ki Kyntait ban shim ya ka jing ba khli ban Tyrwa ya ka jing don kam ban Khmih biang ya ka reservation policy. Hashwa ka niu menteri ka sarkar jala ubadeiru unong yalam jong ka seng United Democratic Party uba bol lingdo ula ther ting ya ka VPP ba ula kinno ba ka seng ka pinrung ya ka jing sngo pher jai ban rio hapdeng kini ki ar jai ban rio ka jala ka ta ki khasi bat ki garung.